Kuble ye pi se sin pat leng ba kane ka video ngi wan ra sha pi ban pen I kane ka jaka ka ba ngi mut bandi hang ne po smu ka bdan ha po sning gri boy district ka jing he jong ka jaka ka long ara karduna bat ka dor jong kane ka jaka ka long lai pho lang ka surok ru ka long ba biang ka bat ka laj ru ka long ba biang de kum ba pi I ka ne ka jaka ka long ba itenan di kino ke ba don jingmut ban tit ya kene ke jaka pila ban pun ha kine ginumbar ke bangela ai hang ne bat hang ne ngi I pat sakane gawe ke jaka kabdon hang ne harut surok jongka forlen kabdon hang ne hapo ka sinong sumer ka jinghe jong kene ke jaka kalong san hajar sispa san pau square feet bat kador jong kene ke jaka kalong khandro spa square feet te kino ke badon jengmut ban thet ke jaka ru phila pun ha kene numbar kumbangila ay kene